Kini di ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sani jana kimat bakong san jo ka khubor. Beliau menteri rang ba ka Meghalaya konrat ke sangma ya ka bottling plant ka ba he tam jo ka than stelam mingi ha Mendi Pathar North Garo Hills District jong ka jila Meghalaya. Pediang bat penskam ulam phang ka yen rabat thau an ka Meghalaya ya ka jingpini so u MLA ka Mildiam uba Ronnie V Lingdo syaka seng NPP. La man penkerja tarik ketenat puli putih jong ka jela ya ki personal interview nak bentar ki post assistant professor bat lecturer hadin ke jing ujo jong MD ka not Shillong uba Adelbert nongrum. Bat penlong jing kendra bat pet ngor ka KSU ya ki border point ban khang lat ya ke jing wandrung bean jo ki menderi sa Meghalaya hadin ke jing kendra mender ka sarkar Assam persya ki petwer bean. Ki khubor ki babnya. Menteri rambak ka Meghalaya konrat ke sangma din kasi ula pli ka bottling plant ba he do jong ka than selam mingi ka Varun Beverages Limited PepsiCo ha Mendi Pathar North Garo Hills ketika plant ka balatay ha ka jaka ka ba he lai pinyo eka ha ka jinglot ka ba lai spa sau pho klur tangka kan ai kam ya sang spa ngot gibriu bat kan penmi igi jingdi PepsiCo ki ba kenthop igi umso. Haba ajeng kran ha kete jing elang pli usang mau loong ba kete ka plant kalong ka jingger ku da ka ba kedau halor ka benta jongka ha ka ba penmi ikilat yo kam yo jam bat ka jing ketiu ka yo ka kon ulapan kan mau ba kumnu ka Mendi Pathar industrial area ka bala sandor ha ki snam khat kandai spa kandai pho kala susa klam tri kam de ki pho snam kani kalat ka bala pli thamai kan pli lat ru ye kiwi di ki benta ha ka khai pateng ban kentiu ka yo ka kon ha ki benta ki ba kham yar ye ki pat nong sok snong jo ka than ulam phang ka yen robar thau ai ka Meghalaya Thomas e sangma nen ka singi ula pediang ye ka jing pini so jong MLA ka Mildiam uba Ronnie V Lingdo sya ka seng san perthai National People's Party NPP ulam phang loong ba ula bisar benya sani bahaya ka sithi pene so ka jong ba Ronnie V Lingdo ka sithi en akam kum chief whip jong kaliang persya ka yen robar ba dikiwi de ki kot ki sla rangkat bat ki nong ai jing mut na ki bor ka an bat ula sem ba ki biang bat ki hap kat kum ki kendon ha ka khnit ka besi phau jong ka riti sanchar jong ka India da ka jing pediang bat jing pen bena jong ulam phang ka yen robar uba Ronnie V Lingdo mentau la diu khot ba pura jong seng NPP kum away ni kinong thau an na ka te seng bat yakani on bu ka jing tho jong ka assembly bulletin lampang ula pen scam ru ba uba Lingdo ula weng no ya ka jing ujor public interest litigation kata ka PIL ka bala ujor sya ka yim bisar Meghalaya High Court ka ba ula dawa pen khen ka dan ye ki laingut ki MLA ka seng Congress usang mau loong ba kila bandan ki ba kentho bat ujor persya handrai kara ga jong u kalong ka baya kat kum ki kendon an ba de kinu ki jong ujor ki ban mi nang ni sakmat on simti da ki yeng bisar da ka jing mi no jong ba Lingdo na ka seng Congress dan so iweru inong mi khmat na ka seng Congress sya ka yin robar thau an jong Meghalaya kaseng Congress kelak keno persya kaseng NPP kebadan ha ka bor sensar ha ka jela ba ka pentri kam da ka bot yadi thiet ha ka san perthai hadin ba Ronnie V Lingdo ulami no na kaseng Congress ba let peni so ela di ba kaseng NPP general secretary jong kaseng Congress uba Manuel Batwar ula keno ba kaseng NPP kala thiet iki MLA bat nyo do thala ki kendon jo sensar pat ba bat hakaliang kaan wat hadien bakala du no yo MLA ba marway jongka kaseng Congress kala ong bakan ya saprang ki jung ujor pen kheng kedan ki barang sateng working ngan ong biang ketu ka working president jong kaseng Congress ka Deborah Marak kala ong ba uba Lingdo ula pen idaw bakadan ka jing sa nyon ben banadu tenrai halor ka jing mino ka jong u handrai kala ong ba ngim simpat khang dukan da ka pen scam la ka nong rem ka seng Congress kala ong ba ka seng ka yo bor na ka jing ka shan ju ki pat ba na ka bor san perthe kani ka khubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong
Naka Akashvani Shillong mentangini beteng yaki kubor ki berangsa. Katanat puli putih jong sarkar Meghalaya kalak ban penslam bat bu por ya kawai per katarik. Naka benta ke personal interview yaki kam assistant professor bat lecturer kabalabu ba an penlong hakasauterik unailar. Hadin bau MLA jong not Shillong uba Adelbert nongrum. Ula kedau bakidan ki jing penkenyi ki kendon peniat kam ha ka bau lo ong ba ker company ya ka thup kerteng ka batang khendiat ki bala sajit banwan sa ka personal interview kala penkenyi ki kendon jong ka Meghalaya Education Recruitment Board ka badan kami ka jing ken ba kabalong iway la r.san na ka benta ki r% ligi post ha ka physics tang sa pu arngot la pen mi kerteng ha ka jaka jong ribu prangut kejing bambiang kila paru ha ki post botany bat chemistry ha ka ba uba nongrum ula kenthok persya halo kejing bamsa ha ka kompania ya ka kam da ka ba kdawru halo kejing bamdon juki examen ki besutho ni written exam bat kejing yo marks ha ki kedan puli ki bam simpen pau ya ki bala sa khot sa ka personal interview uba Adelbert nongrum ula dawa ban penong kejing tokit halo kite kejing bambiang baru Khasi Students Union KSU West Khasi Hills District kala penlong ki jeng khendra ha keleng ki kherdap khaput ni ki border point kum hasalang langpi bat soping ban khanglat ek jeng wandrung bi an ki menderi sapo uput usam jo jela Meghalaya ki dikhot jo KSU na motion road rimuliang bat nongstein circle ki layak pahara ki surok ba bat ki surok sunong hadin ke jeng khendra mender ka bala le da ka jela asam persya ki petwir bi an hakate ke jeng khendra ka KSU kala yo bat yo weu briu ubara ki duler bagi sernat ki bala susna thok ki bapen i baka snem kha jong te briu ka de ka snem khat khandai spa kate ke jeng ja kala penki embiang ya ke jeng dawa jo ka KSU ban pentri kamar dor ya ka inline permit ILP ka jela ka KSU kala ong ba ka thong jong ka te ka sin jam bala sem da ka KSU kalong bania dai uput usam jo ka Meghalaya bat kala kenturu ya ka sarkar ban pentri kam da ki kendon ki ba khamper king ya ki bri ki wandrung sapo uput jong ka jela Meghalaya ulampang ke yen robar thau an jo ka jela Thomas is sangma nen ka singi ula pentikena ba ki jingsingan jo ka yen robar thau an ki thama jong ka Meghalaya kalong ka ba sim kong san bat ka bamla bani pen ha kanu kanu ru kom hadin ke jing tua jo ka tunum plun jong ka te ke jing te khaman shwa ulam phang lo ong ba menta ka te ke jing te kala long ka scam handai ki kam ki be sapo jong ka te ke jing te ki long ki barat ba ki bandang hab ban pendam haba banjur halo ka jing singan jong ki dkhot jong ka yindar bar rengkat ba ki jing yada ki babiang ulam phang lo ong ba la pendam kam di ki start ki bela trei bet snai ki benta ki support jong ka yindar bar parliament ya ka benta jong ka saat ka ba hab ban ba e ka jing ket ka ba kya la IT ka jing pentrei jong ka IIT Guwahati bat IIT Roorkee rengkat ba ki jing kmi bnia batista halo ka jing singan usang mau lo ong ba ka jing pendap pura ya ka te jing tei ka song halor ka jing pendap ban pendat ya ki kor ki bor ki bedan kambaro om sim la bu por ban pendap pura ka jing tei hendre ka jing phai khmat ba kerpang ka long bet ban penti kanai ka jing singan bat ka jing biang ha ki jing tri kambaro kum kasin jam penklan ke jing hikai digital la sami ki desktop computer shaki katu ni ki school ki bela sajit ki bedon ha East Giant Hills District nen kasi hapok ka scheme District Mineral Foundation DMF bat ye ke jing sami ki tiki computer la penlong ha office deputy commissioner hakli riat katu ni khubor kelakut ke belawan sepi na ka Akashvani Shillong